Iro itrai sesin pat ngai play pi baro ha kerteng berempor tam ka jong Jesu te pilai geli yang ngakong kat no sin nginta ha ka hitiyo ya ko umpiang penjanyo li pila banta man la ngiru te lada dunaru kamot sau sin stiyo pide banta te gidon giba le ran man sau pila banta petang ko umpiang penjanyo li te gidon pat giba le ran ba un li te pita do tu hena tiki bakot bor kin simbal tu powder yong uni rap kloy tiki bam kot bor pita petang tu hena kum turu labiang hi tangpa le tiki na pat ye kan ke umpniang penja nyuli kan le tiki na te lada pipen kluj kan kamba shibun te lada pim dan porre shukun ro bekum to ta ben te lada te pi juta ayu pi juta hena te tang ha kasi pada tak hena tak kini ki benta bajrong ju nyu khli barokhoy te ha kasi ba phim ta hena rapat te nai penot kesan re tak betang ki dok khli te kini pat ki bem ta hena re te pendai dot ki benta bajrong barokhoy nama uturu kelarong hi yu i ala di usdang man kelarong namang tak lut te kini ki benta bajrong ru ngata te na potrai khli ru ngata te wat la ta hena ru da phi sngol kesan re phi ku benta tujuh benta bajrong pak ki tujuh besar ki kelayong ngai iyo yo kle la jong kelarong te tu sio kan tu besar ru tambah na pelong pat un sapeni suki da uba yong tambah pitang sulata dikena bhashi benai ar benai ne em da ulahab ne em un semi pat da u boyong ken tambah mdei ro bong barok khot kin seden be katu kat ne ki bala nang mi do boyong bam tu te kan salong ha kata kerukom tidak pita ruta ada kejinget kan mo tak ada kejinget namar ba keni kedua ketika jing ibor ke jong play te dua shwa ha play shwa penta te kembala juhi kai na ke por sepuli bible bha sedua bha ruai bha sngap ha ke jing kai ki bala juhi kai what you mai what you nia what you bishni what you lorni what you arsam what you grants new yanu ru te namar ba kam juhare ngi bangin keren new example nantama usutan udon bet kenika udon bet kenika buat ban laptop iki priu ne em te kumentu kesingi gitu kan news ke ba ong ba itu IMDC dan gitu ke pilar biar hang tu apa kali te ladangi khoi nem ka jingmut ka jing perkhat ngin ong ha ka donu ka jongi ni tips ayom dai pat ntangi shukun no long se ten em namang kilam yu i da kamat la jong te hanrei lada ula jopo usutan kila keren de kitin ki bomlong ka turu ni la feel no te angu yu try ba ngang super khat mitu kasi oni yo di manu ru te tamadan hakali jong i te shukun no ru kuno he kala padlong hanrei ki bru ki la kan thok to pati ma i ai te ni tingim la ban yu i te lada te nem te ru ngashi on ha ka to anun utip hiu play na marcha bom dai ra kamon ila long kita ginong bishar bom hok em te ginong bishar lam ler em te rada dai ru ngin duwai na ka ta jong ki henrei la dom dai le te ka no kalong ka jing ja burom ne em te namar kata ni man la ka singin em ni habat perkhat bahai ka ji em ka jong ni ba nim dai te bangin lap la bangin kran sniu you know what iki badai e bangin kran ru nginam kran te la ki dai le ki bom dai te kamon kam long ke bedai yang ni bakin gran kulmar ne em te la da pila puli bible bhala duai bhala shakri bhayu plain em te ki kajin long je im jong phi kala long ha kata te karukom la long la nang su te ban gran sneu la mi bitang ka bha bat ngani thu i phi la da ka mi ka bha ne na hin tur jok phi ke baro kalong ka bha i phi te nga man chwa ka dur khmat na tang ban piti priu ru long shu ala tap be ka jan chat u shane te henre ka dang mi kisni u ble na pun khia ka dur khmat ka chonga namar ba nga mi kinyang mong kini nang ni ro mi man tar ho dang don hi tang ba don makna long i ma shu te mi tho shu ra te dangi la shakri u ble em dangi le ka dangi di ke no ro wai ta ka no ka wai ka long ro wai ken te de namat kata daw nga ka dang mi kisni ki por ngai il de pangala nang khoi ngala nang kwat ngala nang khia kan te de namat kata daw ni nam ya wat ta ngi jing bhabri ko bashabar ngin kam ya wat ngi jing bhabri ko bashapo te tu shampoo pat kum no penan kam tu shampoo te
dalam ayam peniang shibun hati la long lati bah tela da pimut bentak peniang biang tela da la slek hi sin slek la biang hi tela da pimut paben pelaj new pihak slek hadu benda coach slek hadu sausin ru lele re ai knya tropat ken malai luksan na marka tu ka shampoo jongi ka sbo bah te cuma pila asha kam tu shiminit pila slek te pila te te pila slek biang tu la koi kai ka tu kala ti ne te pi massage bah kam tu nan te kini ke benta bajrong jong snyu le bah kam tu le bah kam tu te kini benta jong snyu ba ro khaya ba un jam how snyu jo pi le bah kam tu ha du shi po minute e la pila te la pimla re tang san minute e ken le shne san minute e la pila pa le ski kam tu te snyu jo pi un sa pranai un sa itnat ken te na mar bangi dang ya shna kini ki shampoo ngi dang shna kini ki da bai ke telas yo pi yo do shampoo bam basru pi safun nga te safun be nga se thu nga man le pat kum no sa tai pi te wat ju slai re ta ba kani ga bang shna man ta te kala bes te nga on le final na kani na mal mal la sni ram ba kim dan jing ta re la da usnyu jam pernai run le se dona prejo pi yo do bom long kom ta na mar ki babun ki lai phone kong best bah shampoo bangi sle don pat ki phone nga kong the best ra uni shampoo kuno ki we ki ba best tenga la so to de ba de ha ko por ka banga ngale de kum we re tenga kwa bangan tip kum no ka long tela da ka long kom taru se thu be nga jele le re ti ki bata ki pnya mis nyu ru la da pis ngo ba hens ngo ya hab re ka tu na markani ka bai mis nyu ka banga shna ka de ka be rap ru kaya rap ru ban ayu te kaya rap ru ban penja jing thak le jing ai te don pat ki bom ya hab re phila ban oi nga kong ham ngo ya hab ro to ko pnyangan pele de ko we re pat te phila ban ya thu ba ken nga te gitu ki ba pha message don chi bon hai pha message phang jing post new te na ma ba ki bon plat ki nong pha message ki don ki bang yo ban puding yo ban reply ki don ki bang am yo te wat nom ngoi e re na ma ngi dang long tang ki brio e ki bang yo lat ban reply hi henre ki bam yo ban reply sngo ba ban map lem nga te ki bang yo ban ra ka phone nga la ra e ki bam yo te ngam ra re te dan te teng ki la ra ni khna pat kum ta ter te phila ban pha po message jo phi la ne phila ban chu le chim be i du gi da wai na gi du gi chaka ki ba yo igine gi da wai la da phim yo ban phone nga te la ne phi la yu i ge videos kum no ban ta phi pe ken search nang to kum no ban ta ka ta chumut phi yu i ba phi yu i ne man ta ba ni laเป็นมีกระไว้คาแต่พิชุดหัวไปกุมโนบันตายกระไว้เป็นจากคาแมนแต่กุมโนบันตายกระไว้ปังมัดตุกมุดกะลาวันเป้าฮีกตุกะกิดูกิวิดีโอสกิจงงี้แต่ละเนี่ยพิลายูอีกินี่กิวิดีโอสเลเซมันตาลายูอีแต่หากพอกับพิยูอีพิสงทุบากตุกวิดีโอกันจนกำมีพิสงทุบาพิหับอันเดจิตกินี่กระไว้แต่พิดาวน์โหลดลูกปานามาแต่พิวัดเบียงเป็นน้ำเชื่อมในแต่ชุเล่กุมตากันte hanrel dang yo pakalat ban ra be hi mte re ba ong bangam jura kan nya ra be hi hanre yo don kum no te yo nga ya lat kum no jing long brio to bom biang te phila ban chu search kum to la ne phila ban phone ru te la da phila pha bo message la da ngim yo i ra to po phi message biang khnang ba ngin yo ban pe biang pat ken na ma to ko message ka la le kham sa jinga phila pha message biang te ka khamba hi la pha da ka message tang bala da phidan kampat ban pha kinu gi do wai ki bolong kerpang chopo mat pran te phia ban chu phone hi namar la da phone ru ngan nom yo ir tel da pha da ka message ru ngan nom yo ir te bha ba phi chu phone hi la da de ba phidan kam kerki te phidan kam kum la shai phi kum nem kum man ta si phidan kam man met phra ba ji kum to phidan phone ngala ju ong barabor phra ba ji kapor prabaje phidan kamba phin ayute kapor prabaje phidan kamba phin phone nga te kapor ban order tiar ka te prabaje te kinu ba phone ha kapor prabaje te kin la ke la ra ba hi ni khna ken la da de ki tu ki ba don kaman phara spon pran na mar ki don ki jai dawai ki ba ngimbu rahmat pran phishuya order ki don ki jai dawai ki ba ngim palat ba re ha pa youtube ta ba ngi ai ki te ki dawai te kamot phi ha ban man phun to prabaji ken prabaji ngila suthu ka de ka por bai ka ba ki mut man pharai ai ti ni khna ki la ra be hi ken
te ngai pi las ngoto kerkom ta ke tu umpiang ba yu tu shampoo te tu henaru pila banta hisin studio ne arsin chi banai ne pila ban klebe powder yong kum tu man le ha tu video la ne pila ban le de tang tu henaru tamba kan mawat ju phut kan mawat nam ta shu ki rong chemical ai te kan mawat ju trot da ka tersim te tang ka do pila khia hi tamba ngai thu yo nyu la jong u la pher se ba pala thi ta kan no te kumba arbanai thrai bangala shibnai thrai bang ta ti kina kan bangala ta ti kina bha la shibnai te ban ong kan riu banai te hispa na ba hispa ngai kan si yo khia ba ti ba kwai ka jing khia le ti kina riu banai te da dep nang tu pat kita tang hisin arsin studio da dep nang tu ta pas tang hisin studio kamot pi pendap ba ja ka ars nam te penmeli ni ki jing bam khanang bala sha unda phila koi la khia pi continue sa tang his nam phim dan kam shiban continue penmelian dan bam sok meleng dan mo jumlian dan bam palat bam tang arteli na makan sakta ka koi ka khia te phila ban bam kai tang arteli la li ha studio ru lane phila ban premio shana kulai bam arsha mo ha ka si sni lane phila ban shet jo da u palang te phila ban bam ki sopam grana phila ban jit uwe ni ta phila ban bam ki shina budam phila ban bam snap call pi la ban shet jing ki jing ta ru ile ban shet ha ka rainar te kita kan ki ban yarap ya pi ba onda phila khia na ma mentala da pi subam tang kutu ki so meleng ru unom khia re te la da pi shu ta tang kan ikra wai te ho pi khia hi tang ba un sami biang pat la da pin pen melin lu pare ki jing bam te ha ko ju ko por ka ba phila ta e kan ikra wai ko ju ko por phila pen melin ki jing bam da phila e kam le shu ra pat te hanrai dala khia ne hum to wat nam kerki ra ban e continue sa hisnem le pi i ba la yong ron usnyo jo pi ba ro continue sa hisnem tama de shapat ken kum to kum ba phita an riu bnai te phita man kasni la ne sa sin studio te hanrai dala yu i ba la khia pat phita na ta sin studio ro kala long ken te la da u ha pla pat usnyo Pish pendan gam bitang do tu hena hi sin chi te yo tu hena pat penlong saur te dala yong la sha ula nang yong ba unam pen saur te na ma pen saur bitang tu urong li te hanrel la phila pen len pat kitu ki jing bam ki bang ong pi ka jing hap nyu ru kala duna te kini bata da wai mi nyu ru ki pen len ni kitu ki ja jing bam em te ke mo pisok kan dala mi usnyu unam hap shu kan hanrel man ta ro phim ta bam ro phim ta bam ro phim bam te bam ro phem bam ta te ka penong man hab yang ki hnu kai te pen meli lupa ki jing bam ta artat te hnu jo phi un sane tang pala da pat scam pha tang ars nem ro phem pat ta phi e no tu sahab hi ken te na matang ki jing bam ro un nam pat re kam re phi kum tom to ka shimpor ta ka jing bam le ka shimpor ka dang kam kloi ka ni ka ta ta bani ko bam manga so thu ye le de bang ha bang bam ki nu ki jing bam ki pat te ka shimpor ha regeni ka ta nga i ka kham kloi te kamot anda phila ta ha ars nam te ha ka ju ko por hi pen ni ki kom bam tu nyu jo phi ro nam hap shure te phi ko apan e ha ko no por te phi ko apan ta pa de ko no umpiang te phila ban ta kan tam bam de kan ta gol ma pa ki umpiang pe ki umpiang ki ba best kan ko ki olive oil kum gitu ki amla hair oil kum gitu anda phila ben ha kan te tang pala da phim pen de ki jing bam tu ha pe nyu ta ma kana hoi ki ong ba da ta umpiang amla te ki batai kan ba nyu nam ha ta ba ha pa ji ha ta ki ni umpiang chu ni pa pen mi ha shi bon ta uneu hena ka da ja shi shahi dang search na pa google dang pen yong ha tu piat upmi nyu le ki ong em upmi nyu de re upiat punja nyu le upiat upmi nyu upiat wole kum ta han re kam long ro pat kum ta ki babon ki la ya mi nyu le ha ba ki ta ya upiat te namar kata ka jing ong bat ka e ka ba long kam long te namar kata le ke e ka padan kam kana ba phinam jin ja ra rin ha bot te kian ni ko umpiang pat hi de la ki jong ki mat ba ka pen mi sha ya u snyo bat la da phi ko ban ne phi ha ban mi le lu pa ki jing ba um ta kana bu snyo jo phi un ne ba phinam tan kam ba phin ta than barabor hi ni ko umpiang te la da phi ko ban ta le te kana pha shu han re yo ba phi snow tide ru te kam ju le re tang ba man ta tang su de ka yin stay te malumala
te nama ba kajaka tha da wai ru kala pun haste tangan sale kini ki umpnya ki bas ki basu tha da po kasni an ki bas ma ubi ki bai ai te kena ba gitu ki ba la mi snyu ha la da kim kwa shu ban ta kini ki umpnya mi snyu nama ba ka kham sama khandian te kemut kila ba chim da ko umpnya te hari nang tu pat kila ban tie de kini ki umpnya ru ki umpnya ki ba ki ba yo ban de hakta kom ban le kan de tamba pimlin lupa kar kumbam ke ka thia ka dem ka mobile wan nam pe mobile than ra ma ka mobile ro ka de we ka jing prakhat pala ro ka de we ka jing bom biang ka thia ka dem ka jing bom biang ka pam ka ti ka jing kum to kan i ki tu basa stage 4 borni ru na ba ki pon pla ki factory te ko ka jpo ka pan hap snu te kapta kan ter te ni hap hi ban sumar te handai le se pidan chiki chaka ki bakham jinjar te len ka pa ba tu ka jing pang panam la te ban ka tai phin ma bale ka pam kan ya le kan ya khun te ka met ka chong phi te tang ka ta hi ble nyo ban kur khoi philang baro ya ro itra